Kipat bah kathan mau hati kilaya kendo jing hagaliang ka pisa pilan haden baka bang ka baki jukan show bat say pisa kala khang menta la bon sni halor kani ka jing kipat ba kathan kilaya kren bat kinong penyat snong ban pet ban kmi lem ya ka jing ju kipat ba namar kim yo ban say pisa ban the de ki jing dan kam jing ki kham tam kum hagani ka por ka jing lun shop bu khnang jing pang covid-19 kon shop nga penitui lade bangate ba Thomas Mukti bat natri win ki longsan jurune ka rai nong tham bat makwa man pa hone ka jing jung kane ka dong bat ka thai mo ti jungi ba ni don tang ne ka we ka bang ba ya kane ka bang ru menta la lai sing so sing la khang ka namar ba la don we u nong tre jung kane ka bang bala yo positif te na ta ka dau bagi pajba jong kane ka dong bat ka than jungi hapo mo ti ni kendu sibun ki jing hagaba ki bru jungi ki mot ban leitro ki saru nomyo su namar ba don tang ko ka bang ti nakalian jungi kum ki nok sansar jong ka ran ni kwa ye ki bor balor bari pet ka badi bat ki bang bikin phai khmat sen ka dong ka than jungi bikin yarab ban pet lem ban bu su pat ka bang ti nakalian jungi kum ka dong bat ka than ni karpat siki bikin subhaban sengusna lem ban pet ya kan ka dong jungi bat kan ka bang ka don tang ka we bikin thup hadu lai pho support li gi snong te nak ta ka dau ya kendu sibun gi jing ka sorok ro ka basniu ba ki pajba jungi ki ya kendu ya kan ka jing ba ka sorok kalong ka bajingai bat sorok ro kalong ka basniu te nak ta ka dau ni karpan syaki bor bhalor bikin subhaban yarap lem ya kan ka dong bat ka than jungi te tang kini ki kintin ki ba nakalian jungi ki nong sensar jung raj bat gane ka dong ka than ni karpat syaki bor bhalor bikin subhaban pej isni lem nakapanta jung gane ka dong than jungi bless you.